Kasing Sanhima Khun Nyotrap National Awakening Movement Kaknam, Haka Jingalamu Working President Bat Thomas Pasa, Haka Arp Kandai Terik Risau, Kalatmu Banyakendo UCM ke KHADC, Halor ka Jingyo Jingtip Lengba ka RTI ya ka Jingdon ki Breu, ki Bapenya ya ki Gate Lum Khajana, Henry Namar ki Daw ka Jingbun Kam UCM Kim Shim Yo Banyakendo. Bat Thomas ulay thu akilat patay kubor ya ka Jingtmu ka Knam Banpan Jingshai na UCM, Halor ka Jingbo Banlum Khajana na ki Kardop jong ka KHADC. Katkum ka Jingkren UCM haying dorbar jong ka KHADC ka Brang Shudapshen ulay thu bala IY ki Kardop lum Khajana lingba ka Jingkhot application. Katba ki Jingtip na ka RTI ki ladan hadu khan riungut ki blathep application. Na pedeng ki khan riungut tang saungut ki layok ban penya ya ki Kardop ka KHADC ka don shiphautli ki Kardop lum Khajana ki ba kala ai penya ya ki ni ki Breu. Kaknam kalabo jingkali kumno kiti ki khat arngut ki bathep ek application kim yo katba kin reungut ki weipat ki bamshim la thep application bat kim don hakalis jong ka KHADC ki yo ban penya ya ka jinglum khajana nakini ki khardop kasine kaleng ga jongi nge ra persyang bani kendu ya EM Trade in charge bari UCM hadeng athare ka daw ko jingbot kam ga jongi don ski meeting ki babun Jadi kemla ban ya kenduk. Yang nak kalian kajongi wak ban penpau kumni. Bahak kita ki sini kita ada shua ka session juga di council hadin mingal ayo ya kata ka jubab juga RTI. Ngila pha ka city sai CM. Bahkan ni ka city ka halor ni man. Katkum ka jingkren jong EM Trade hapo ka ying dorbar jong di council hakabai la ong baya kini ki gate jong trade department. Lai wai lemba ka jingkhot application. Ya ki Breu ki bakwa on penya ya ki ki gate bana kalian ngajongi hadin bangiwat ka RTI pada ngi pan ki kopi ai yang ni ka kopi jong kita apply hadin bangiyo kata ngilap ba ki don khan reumut ki ba apply ka bamut khan reu tuli ki application ki bala poi sa kami jo ka council ki bala penpaw ka jing tharang ka jing angru ka jongi ban penya ki ni gate hadin ka baso si ba ka baso pla ba kalong ba na kini ki khan reu tuli ki application tang sau tuli ki ba yo ban penya ikini gate kita kin riungut pada kini ki baklem apply ka total ki gate ka baka district council ka IY lemba ka trade department ka dispautuli na kini dispautuli sautuli la ai sa kita ki Breu ki bala ai ka application haka district council ba hanreu tuli pada la ai sa kita ki Breu ki baklem penpoi ka dono application sya ka ni ka mi juga district council Tena kalian ka jongi ngilak kwa ban ya kendu ya is EM in charge trade nomor ba ka ai ka ba ikran mo i hapo ka yung dorbar le siga kala kani ka RTI pada ka pen bakalano markan kum RTI om dai baro ki ba apply ki ba yo ya ka trade license kiran ki ba claim apply ndai ki yo ya kani ka man pendia ya kani ka trade gila ai ka city bat ngila kerpat ya EM bodon borom ba le si lemba ka city la ho ha ka jibut kam yo imlapor bagi kendu endai lemba ka city lagi yo tang jubab ru lese kan pensyai yangi baladam long komtaru lese ka jing pensyai pai ba ka lese kan pen warra kata ka jing syai hendiat habadai ba kini gigit ki ba ka discount ka IY syaki resimet bat pendiat ti kata ka dei ka mat ka banukong ki ba ni lawan persyang bani kendu ya EM tak sini telah batang sai kini riu tuli kan denu MP ngi ganong rim ngiat ni ong bahaba ka stand hapok ka yung dorbar kami ba ngi IY ki trade hadin bangi khot application tingi community ba baro si phongot ki bayo ikini spotly gate ka application ka jongki ka don pod council kai hari ka RTI pada kam ong kumta kin reumut ki wei pada ki bayo ka application ka jongki ka claim don hapo ka council ki claim apply bat ki yo te ki Breu jong nu bayo pada ngimla wan tip ya kata pi hoi saungut ki don hi ki apply haka di sisa la khan ringut ke apa apply kini banyak asfangut ringut di berkentat ke Henry kisah kentat kiyo tang saungut khat argut kisah kentat ban ringut pada kiyo kita ki Breu ki bakalam apply ki kalam bu application terlese kani ka bentakan ka penwanra ki jingmut ki ba lese ki ba thamula ba ki ba pendaut pada ya kom trikam ju council ban kali ngajong ni om dei tang akan ni ka isi haki si barem gila da keren ba dei ban stop no Hakan ka city bangi pha si EM yang ba dei ban stop no ikini gate but immediately dei ban khot no da ka tender lambai kot khowat but
ngin plate ngin scrutinize kini kita tender dokumen pada lembaga kata open tender system nang ba kata jing khoi ka jing suba ka ba sisa ngin kan wadra pada hakir komtrekam hapoka council ke ban kimilenti ba nakaliang jong em in charge in simkiai kini bentabat let's say shen hi ngin ya sayo ban puli ki khot khobor ba ka district council ka khot ya ki khon samla ki ru pai ba nak beri new trap ki ba dadi kata jing tu an penya ikni git bakit apply let's say kata sni kan dega sni jong jing stang jong ka jing khoi jing suba hakir komtrekam hakir ko council ke jong i balengi kwa ikendu ya em in charge trade kadai halor kata hi bang iyo i haka ying dor bar thau an em trade ila ong ba ngila khot application iyo pedang application halor kini ki get mereka RTI pada ko ong ba ya ki baklam yo pedang ya application do ngila ai wah ti kita ki get tekan ni pada kadai ka kamram kani kadai ka jinglap jong i da ka RTI kam dei ka jikren jonga kadai na po UPIO jong ki CDC bla ai kini ka jing tip changi bat ka basa pada dei nakal yang jong kami jong em charge trade ban pensyai halor ini jing lap jong i ha ka RTI report ngimla ban ong don nem don balik politik kata yang deke ke bangi persang nak leng jong i om di benta la bun bon tlik sinam ban tenru ban penbor ban kerpat ya ki rukom trekam ki bakhut ki basuba hang dia po konsul la ka parti jong no jong dengan ongan kerjai pi la ka parti jong no ru ki bar sinsyar hang dia ngingi pendapi ke kamaram ka jong i ban tenru ban kerpat ban persang dakanu kalar gitu ba kikam kijam hapo council kindi ki ba penya lomba kajing khoi kajing subak